Uba Winston Tony Langdo, Chief Executive Member CEM Khasi Hills Autonomous District Council KHDC, Ulapan Pau Kajing Lango Halor Kajing Mi ke notification na ketenat taxation Halor Kajing Peta ya kinong didukan barit baria bansiu ya ke professional tax sya ke KHDC. Laban kedau hang ni ba kalami ka wei ke kubor Halor Kajing Paksiu ketenat taxation ka KHDC ya ke professional tax ya kidukan barit baria. Habayo ban panjing syai halor kani na UCM ka KHDC uba Winston Tony Langdo ula kedeu ba ke executive committee bat ki executive member kabayalam da ka Voice of the People Party WPP Kim Shem Ladon kano ka jingtip halor kani ka notification kani ka ordar balapanmi ha ka arpu kundai bat live filtering unai lur arjar arpusan ka isi kamdon jingtip ai halor kani bat lapanmi ya kani claim ka jingtip ki EM in charge ka tanat bat ya kani lale da ki officer jong ka konsil ulong ula benrap halor kani ka jingpanmi notification ki officer ka tanat taxation claim da don jingtip ne jing manjur na ki EM in charge kum ka isi kin sale ya ka badon kam namar kani kalong tang ban penthok bria ya ka parti WPP ka bayalam ya ka KHDC Uba Winston Tony Langdo ulong ru ba kani ka notification lapanmi ha kapor ba ka KHDC kampat don tang ya UCM lane ki EM in charge jong kitanat ru namar ka jing ino kam UCM barim ka KHDC uba cemborlang renja katkum ka notification balayoi kadai ka balapanmi ha ka arpu khandai bat live filtering unailur ka balasoi da i superintendent professional tax ka KHDC bat hakane kapor ka konsil kamdon CEM ne EM namar ka jing ino kam UCM barim uba cemborlang renja bat kadai tang ka jing sim kabu jongno rejongno ula benrab laban kedeu hang ni ba ka executive committee balayalam da ka WPP hapo ka KHDC kala khalemno ha ka arpu sautari unailur arjar arpusan hadin ba UCM ka konsil uba cemborlang renja ularai ban ino ya ka syuki CEM na ka jingban ka jing sitom bat hakalai filteri unailur ka konsil kala pelong ya ka dorbar kerpang banjit ya UCM bat mai ka konsil